Ni Megalia mentah kum bagapau don tang uwe ubaju kamyo bha ye kita gi project ye bhe utau Badri Rai open trailer mau jan bro ki project ye bhe kumno kan ngin hon ban sulong tang kinong pekai ye kata ka spa klur ye ka hajar klur ka baga sarkar India ka ayangi dei mar kita kadau ni kwa ken baga de ban pinmento yangi dei mangi utrai mulu utrai jaga bani bani olat manu manong try kita ki hotel ki bahe hasor sulong mdei umakdo umdei ushadap kimdei ki marbaniang kimdei ki khar kungor tenamar ta khumno ken ko ki pada ki yin chuhon ban snap klem dai khon baniata ya kata ka jingwan jongi briu banabar ban knelot ya ka kamai ka kaji ka jongi o ki pada bi kum ka party ngenum song thai ngen let nagoi ka por shagoi ka por ban pins ko thu ya kipat ba hai begini ki jing persyang ban pins ko thu bakala hi kumno ki kren hakila pathai khubor habalet ban kli ki daginong tho khubor ong i baga BPP kala pen bana ya ukerteng kila pen bana ya ka kerteng jo ukertong nagam tagani ka election shiteng samay pipat ka party ka basinsyar yano pinikon yano pinsay o ka party MPP ka kumno ngem patla pi banray menta namar bala bun palat ki ba apply ticket let's go sure kay kita kinong apply ticket na ka MPP nagam taga kani ka by election jayu tang hadin sityo mi ka khubor bagita kinong yalam NPP kilek kro lekwat kertong kumno ken habalabun kata kataru dang hab lek kro lekwat kertong kajing lek kro ru imat kepada ibu dor bah syukan san ka sarkar MDA kapun bana bangin penlong no ya ka ketin khasi baktin garu kum kata ka state official language lani ka official language hang ni apo ka jela ka jungi kendai snam artat kila sinsyar kala kot kata kapor bagi sinsyar yang ni ka jela jungi kendit bendriu kensan menta shwa ka by election MP ban pen bana o ngis ngau tenat uai ubam kwa ban itu no ya ka ketin khasi kum kata official language jongari India uai ubam kwa baga ketin khasi kandrung ka schedule baro ngi kwa baro ngi thrang kajinge khi ke jong kita galong ban pendrung ya ka ketin khasi haka schedule penbana ka sarkar MDA tang ka official language jong ka jela ayungi ka sarkar kalik ban khot ya uni candidate ubakilayo menta but namar baga sarkar kalapan banaya kata official language hang nega jela kital kiong kalapiang ban pediang hato patba kani kamdei tangga jingtmu banyo candidate nam takani ka by election namar kata raw ni hap ken ban pensyai piki patba kini ken kita ki jingpen thami kini ken kita ki jingpen bit ondang ila pen banaya kani ka jeki ka sarkar ka khot ya kata ko all party meeting banyak keren ya kata ko reservation policy kira tip bangi nginum lek namar balay ngin lek siya kata ko all party meeting haba baro ki party lek na ka VPP ki pediang ya kata ka jing ay jimut jong ka expert committee ban pene bat pensa kumju ya kata ka bah thungkam ngiting yong ngem pediang ngi community aga jing sha ba de ban ai sau punyo yang i ki khasi jantia bat sau po e kan ne ye kita ki para garu yo ki snor bungi tu no e ka ka jongki ngem pediang ba ong ba ban ong ba kan ne kumju ngem pediang kum ga party kilak ki khot banya karan arsnam ga shimpor ye kata expert committee bagan ai jingot Rio benai tam ke simpori ke sarkar banuan ra ya kata ke report nanta banuan ra sepo ke ying dorbar thawan hapo ke ying dorbar thawan ngalar ra ya ke mat kum ke party bangim pediang ya ke report
Nilak mi linti baga sorkar, nomor bagi way di parti kemtre, oke, kem persya lani kila pedang, ya kata ke report, bagi ni kenduk, kerpang yangi, the voice of the people party, andai kemtre bani kenduk ya ke voice of the people party, kila kot penban daga all party meeting, kom ke parti ngem don por ban syupulut kai ke por, nawar ke nongrim jongi ke syai, pengkala ya kata ke bha thungkam, ayangi khasi jaintia salpunyo ndan por bangini keren jrong ya kata ka benta dai namar kata ka daw ko kipat balai gile khnang kumta khnang bakin ai ken ka khubor so pajba pek hana pek kini gi BPP kibaya khi ya kata ka reservation policy andala khot pat ka sarkar kimwan smoba ngilaya khi imat mentala sausnem ka sarkar kandang khot dala menta ngilada pen ko ngo ya ka sarkar bakan thau ya ka expert committee ka komiti kala ai kata ka jimut ka jongka paro ki parti ki pediang ngingem pediang nalalait kala ka jongka khmat ban letpet ya ka jinglong jingman jongka PHC maulas nai nalalait kala ka jongka khmat ban letpet ya ka jinglong jingman jongka maulas nai PHC nalarun ya kini ki sub center ki badon hapok ka mau hati konsulsi ki jomi nalap shibon ki jingduna ki badon hapok kini ki PHC ki badon hapok ke konstitusi ke jumi. Ngira slow komen bagi slow bagi sarkar dan hari ini kindet penai, kindet tayo kalapan pena, bang ngira yok sakawi ke PC hangte hapok morong. Ngira slow komen sisa. Hendak ngapa bang kedau hangne ya ke padek ke jinglong jingman jom kini ki PC ki badon hari ini konstitusi ke jumi. Mapu ki pada ba ki bawang hangne ngati pa pitip syai ke ke condition jo kate ke PC maulas nai ke badan hantai watang u doktor ru omdon haba ki ba ki kwa ban yo tangi ka birth certificate ru kim yo ya doktor ban san ya kata ka birth certificate ke joki haden bang la job MDC ku mga ong nadu mena ngalayo iya kani ke jinduna bat ngalek support DMHO ban ai ke jingtho ya ke DMHO ban kedawi kini ki jing ki ba ki don ban kedawi kini ki jinduna ki bagi PC ki don haka konsensi ki jumi pai bab masuk men bakini ki officer ki badan haka office ki la persang ban respon ka bala hendrai kalong ke bang sosi ro ban ya tho kini ya ki pai bab baki don ki ki bom biang na kaliang jong sarkar idon ni way staff nurse hangte po PC maulas nai ibade staff in charge ibadi bahe do kumka staff nurse ka bahe hangte po maulas nai ilay tho yangai ki jinduna jong ka PC maulas nai ha ka ba u doktor umdon MBBS doktor umdon nangta ka ambulans umdon ka umdon kini ki ngalap penseulut syaka di MHO mala ai da ki jintho hendai ka ka masusi ngane tho ki pai ba tang hadin katu kan ni sengi ba mangangal yuk kejat ya kete PhD kila transfer no what ye ini nurse in charge iba la yo ya kejing jogi pai ba kejing shania jing pai ba ila tre yang te po malos mai PhD la kumba shi house na mai pat wa ada umdon doktor ru ipai ba ki let chete je PhD na mar belai ba ai kejing shakri na mar ila dei nurse ibalong experience ba ka kam ko itre tengam tip ka manu mas ngaurem ka jing perkhat ka jongki u ingkong selang mat hangne ngam kwa ban keren ya kata hendring kwa ban ya tho ya phi pai ba ya kata ka jing sisa bat wat ya kedi MHO ro harin ka to kan ni tayo la transfer no di parlo ba lada ni keren ya ka kwat ka kya midon shibon ke jing duna ki pai ba nong snong ba jong ka mau hati konsensi ki ba bon na ni kidai ki nong rep ki ba bela man la kasngi ki ba lek shalom ban rep ni kunai ya ka pisa ke jongi ban penlang ha ki bang account ki jongi ban penlang ha ying jongi kat bangila hanai la dangi perkat chano kita ki pisa ki bangi penlang kata telikis nam chano ki lai kita ki pisa ki jongi baro ki pisa ki bangi penlang bonsen ki lut ha kapor ke bangi pang ha kapor ke bangi sitom temri la ka sarkar jin la ka sarkar ka don ya kita ki jaga sumar ki babiang jin la ki ka sarkar ka don ya kita ki badon kam nak betau pai ba balai upai ba unhaban perlut yang bisa balai ni haban lek di private hospital haka baki pai ba tira do ya ke jingshan ya kita
civil hospital ya kita ke hospital sarkar ki badon hak jala ke sini hadu bagi paiba kim tre banle segini ki jaka sumar paiba umar ba ka des ka wai rum don ke babiang pad hadu ki rukom simo